Ka Taliban kelapan pau bakal job hagi cingalek basilai senam jongka bat ke Pakistan kaput hagi nong ba kom ka Kabul, Kos, Jalalabad, Nangarhar bat Panjshir daki hajar ngut kinong Afghan sklayat pait ba da ka balek kemen ya kata ka baki khot ka jingjom kinong song kala pertajam ba ka Afghanistan kala julong ka jakatep jong ki hima bat ka Pakistan ro ka depan syem ka ju ka jing hikai kiri orang ba jaj benriu kila kular panyada ya kawe pakawe ka ensi jong ka kendau jongki ka jinglong jong kawe ka jing persya bat ka jingjom nado kanong ba Kabul hado kanan karhar ka bajingai kinong Afghan sklami surok ki syat kirwai bat panher lamayong ka Kos bat ka Panjshir kila yui ka jingalang ba ha ka baki briu kila kular panyada la ka jong kari da ka jing ai tilon Jalalabad ki kanhun jong ki samla shenrang ki aso bat ki noyale jong ka Taliban ha ki jingat pait ba banyo ya ka jingjom kilong ying kla thang ki syarak kum ka jing kan mau ya ki noyale ki blarem ha ka thma kala kala dap ka jing perta persya ya ka Pakistan bat ki jing roi jong ka jing sorong jong ki nang Afghanistan kinong snong kila kenok baka Pakistan kala penmi ya ka jing kanan da ka ba penher da kiling sun bat pen ken ya ki jing sun jong ka Afghans kisur jong kinang Afghanistan kila penrem ka jing la donbor bom la syuk bansya bat kila ong baka jing syania jongki kadon laki pun kajing bitar kala penpau kajing bom syania ka bajeliu ka blate de ki babon snem jong kajing ale hapdeng te ki ar ki badai ki para marjan kinong snong kila kan tho baka Pakistan kaju penmi ya kajing bom suk ha ka te ka than kijing ale menta kila penjor kajing sneu jong kajing teli jong ka jaj penriu hapo ka Afghanistan persya yo nongshon kat kom ka khubor juga tanal pathai khubor jong Afghanistan ka Tolo News kiru pait ba ki barit pait Afghanistan kilero e kajing slur jong kajing ale jong ki kila ong ba kajing wan tuklar biang jong ka Pakistan ha ki jaka jong ka Afghanistan kamla bansya kino yalam kila kan tho ba om kum kuwi pat kiri marjan tang ka Pakistan kadang yai peteng ban penmi ya kajing ale ya kane ka khubor la penmi biang hakeleng kilat pathai khubor jong ka Afghanistan da ka pen i ya ka Pakistan kom ka tanrai ba kongsan jong ka jing bom song suk song san ka surok ka baki yat pait pa kalong ka ba persya om ka bateng katu kenengut kiling dok niam jong ki jaj benriu bat kino yalam pait ba kila sim mentah ki jing akhi da ka bakular ban IT la ka jong ka jing em ban ya da ka khendau ka siap jong ka Afghanistan kila kentui ke jing teli hapdeng ki jaj penriu baro pan persya e ke jing temu jong ka Pakistan ha ke jing alang ha Kos pat hanan karhar ki jing kren kila keno ya ke Islamabad na ka benta ke jing kulma de ki posnam ki jing alang pait ba kila pen i ba kinong elek Taliban menta kila yo e ke jing kersan ka bala ban yu i hapdeng ki benta jong ki pait ba kajing sngo rilum jong ka Afghanistan kala long kumba ka kham klan ban ya kano kapor nadu belaweng no ya ki sipai US hakunar uwe unong snong uba kerteng uda ut khan hamdan ulaong baka Pakistan kala penbori ka Afghanistan ha kane ka jinga khun da ka bapan khen ya ki jaka jongka hanan karhar Muhammad Nadar ulakan tho baka Afghanistan ke samput bat ki we ki jaj penriu klem ka jinga kaja ndai tang ka Pakistan ka theu ya ka jing ki bom kursu kini kisur kla sawah ka lengkisnong bat ki sor jong Afghanistan ka jing bitar ka bala sapriang kala penpau haduk katno ki kam jong ka Pakistan kila syak bitar ki briu ki barit pan na ka benta ki babun ka jinga le menta ka de syapang ka burom kumba kalong ka jinga da ka khubor na Afghanistan kalong ka basyai ba ka Pakistan ka de ban kan mau ba ka yade bar ka jaj penriu ka ba khot lade ka jing tep jong ki hima kinong Afghanistan ki barit pan kila ong ba om don kano ka bor ha ka history ka bla job ya kari jong ki bat ka Pakistan ro kan omlong ka ba kerpang ka jing permana jong ka Taliban ya ka jing job kala kalalong ka jing pertapait ba ka jing bitar bar ka jing sorong bat ka jing le persya aki surok Afghanistan kala penmi ya ka jing kala thmai jong ka jing sngo rilum ka Pakistan menta ke kandu om tangi kileno ndai ka jing bitar jong ka jaj penriu barok ka wei